presiden mah. Sawat. Tambah mentang isya minum siap pelajaran sini. Tapi. Yes. Terlibat. Ka Yama Alang Village Organization Henin Kasngi kata ha ka arpo nyo tarik ukulan kod arhajar arpoar kalar ke ke jingyaj lenti ba arsnem jongka ha ka ba ay ke jing sikri ya lagi para longkemi ki badon hapo kate ke Village Organization ka badon ha ka senong Mautunum Haribhoi District ki longkemi ki balawan banya shim bentalang ha kene kasngi ki kentup ya ki SSG baper ki bahap hapo kate ka Yama Alang Village Organization ki nong yalam ki bakentup yai kong ritngan nong room ibadai presiden badi kong sapira lengdo komi sekretari kila penpau ya ka jing dokumen bagi village organization hapadeng ka jingyai lenti ke badang tang arsnam kalala aban le ya shibun ki kam na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki para longkemi ki badon hapo ka senong Mautunum Kilo doyai ken mau Kane kasih day basakin mau Hey ho kilo doyai ken mau Kane kasih day basakin mau Session na seng ha ka apnyo tarik January arajar arpo da cluster coordinator ka NRLM Umling Block Sar Jerembai Suit la shore ya ka ne ka sni da ka kerting ya ma lang da ka jinya menjur lang kat ki biya don ha ka to ka sni ka moto ka long ken show ya ki basu ban lai ka kudu ha ka ba la thung ya kong la pendep makri kum i active woman ba la thung ro ya ki nom dam kum ne ha room president kong rit ngen nong mali vice president kong shimti lang makri Secretary kong Dakir Lang Nong Kling, Assistant Secretary kong Bajanay Makdo, Treasurer kong Yolat Ika Makri. Ya ka Yama Lang VO, la penlong da ka Jing Don, ki Henry Tudli, ki SHG, kita ki long, ka Lam Lenti Ba I, ka Serlat I, Tenli Lang, Gersara, Penroy Lang, Bat ka Ban Kiu Lang. Adin balaseng ya ka ne ka organization, House Name Arhajar Arpo, kalau wan len shop no ka kelam covid khat kendai kumta ngim syam layo lat shu ban penlong ya kemitik kum bala hinriu benai kumta ha kan ne ka snem ni syam layo ban perkhat ne ban le ya ki ka lawan ban saki hagane kasing ya ka jingrakhe ba arsnem jong ka village organization da uba Alfonso Lengdo kumu kongsan uba successful lengdo kumu sumbut kongsan bat kiwe ki bakentup ya ki dekhot jong ka village organization bat ki dekhot jong ki SSG baper Ka jingken show pisa menta kane ka por ka menta kedi ka badon kamma nadu bangimi na ying bar hadu bangin phai ying ngidon kam ya ke pisa ladang ngimtan ka pisa wat tang si pia si po tengka si spa tengka ngatrai na pren jengi nginam don ban mi na ying te namar kata ka VO ka ai jingi kai yengi habak kumno nginang ban kenshow kumno nginang ban kamai ya ka hok bat ngasim ka kabu bahakane ka por kane ka grup ka jongpi kane ka VO ki tim baper ha ki thaing ki jengi ha ka state porok ka we ki don ka jing angnut hi ke ba nengkong ahmad kare ban kentiu ban ye kiu lang baro ka ying kasem bat namar kata ngi iba ngimdei banle lutput namar ladaki kena barit menta kam tampi ki long komi pitip ba ki kun jungi menta ladangi ay sitengka ki dam tre su bansim ka juk kala kiu sadengka ramta jupor justi kisim te sipo dengka ka kerteng ka pilajit hagan ya ka grup ke jongpi ka VO kadai Yama Alang Village Organization kani ka kentin kalakit jingmut ba Yama Alang mo tingin ya peit lang ya ki jingdon kam baro ki badon kam ha kani ka grup ngiliat ngau ika history ka bala pule dai secretary ba ki don han riu teli ki grup ladang amduna tarai ki dai ru pongut te ka kawai ka kalak sengan bah ladangi perkat wala dak ini ki inru pongut kidon ka wei ki jingmut gila ban le ki kam ki ba
don kam ha ke imlang salang ken show ya ka ba sbuk ban omlait ban kerdu so tenat ya kata kentin im sngi ke jong pi ha ka ba lada kung kibriu aba ngimnang ban ken show ngek scam ba sisin ke sngi ngin sawan ha ka kerdu khai ba kata ke jing kerdu jongi ngin sem ke jing ka ba krau ne sem mano mano nondon balak bantip ke jing jar jongi we bi we